hai trăm mi hấp đen chính nên nhảy cờ padia chính is nei trong mi linh ba air yong ba shur kay ba chính ar ta tin ki show ha ba chính nghe ru cắt lon mi wa nhà ra sim cho nga tu kur khu trai ba wat glad ye ki jing le pa trong u ba ro u ba wa ye ka do no trong ki rong po u ba slow ye ka jing yang jing khu slay trong pa kaplan tulam yang nga kemudian la thong harut kiwa o haba jing pen shoi ru kiwa bat per thei yang nga kata ngaram ting ngaram tenran namar milong ban nga sim cho nga tu kur khu you try ba wat lan ye ki jing le pa trong u ba ro u ba wan ye ka do no trong ki nong po u ba slow ye ka jing yang jing khu sai trong pa namar ba ui yani tu pen khu ya do no jonga ya jing shi sha shaperte ngan yai pen na kum si khu you try but what glad ye ki jing le pa trong u ba ro u ba wan ye ka do no trong ki rong po u ba snow ye ka jing yang jing khu sai trong pa ku man sim cho nga tu kur khu you try but what glen ye ki jing le pa trong u ba ro